Paralok peit ngi ki nongrep tympew peit kumne. La kut. Kumno kein ngin ïa bam ïa dih. Peit. Ther u phria peit. Ki tympew. Ki lakor. U pathi. Hello paralok, kumno phi long baroh. Te haduh nga la wanrah biang ïa phi ka vlog kaba interesting. La kham slem nga khlem shna vlog shuh te naduh mynta ngan shna biang ïa phi man la ka sngi mo. Lada ngam lah ban man la ka sngi ruh ngan shna ar lai sngi hadien kawei ka vlog. Te sngewbha peit kane ka vlog jong nga khamtam kito kiba sah ba shong shapoh nongkyndong kum ma ngi hi mo. Te phi dei ban peit kane ka vlog te ngan ïa phi baroh mynta ka sngi. Vlog. Taman. Kumno kren phi long paralok. Mynta nga dang ki pyndoh thad. Tip sha nga, tip. Phan tip. Nga dang pyndoh thad paralok. Pyndoh sopti, sopti khun no, sula khun. Wait. Oh. Wait, pa. Apa ini? Ki, hello paralok, kumno phi long baroh, peit khun jong nga paralok kumno. Peit. Peit hau ïa. Gunda. To ba to. Peng sepuluh ni em. Buat dekat. Ini. Standard ni. Standard ni ya. Kena kending. Kending, kending, kending. Ding, kending, kending. Apa ini? Mei, mei, mei. Apa? Wah. Hello paralok, kumno phi long paralok? Nga mynta nga la heh la rangbah, la dang sdang samla. Ïa i paralok, makan. Oh, to, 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 to. To. Te. To, to, to. To, to, to. Dong, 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 dong. Pyndoh thad. Pyndoh thad. Te paralok, phi ïohi suki suki khun jong nga la sdang ban heh bad suki suki nga la sdang ban tymmen. Paralok. Nga la sdang ban tymmen suki suki. U khun jong nga u la heh, un rah pyrsa ïa nga. Apa? Papa, apa ini? Papa nga, papa. Tah. Tang, tang, tang. Te hello paralok, kumno phi long baroh? Nga ruh ngan shna vlog kumba shna i papa. Nga ruh ngan shna. Une u khun jong nga em, kum u masi bam sopti, bam jaiñ, lada u ïoh ïa ki jaiñ kumto em, un bam, ym tip balei kumne u bam jaiñ, bam sopti, kum u masi. Hey, kum u masi bam jaiñ. Papa, masi bam jaiñ. Nga u sempler. Phi ong kumno ïa kine paralok sa comment mo. Teng te mano ba kwah ban bam sa ong ïa nga ngan sa phah ïa phi. Pukra ruh don, mano ba kwah ban bam pukra sa ong ïa nga ngan phah ïa phi lang ba ka parcel phin sa bam bad ka sha. Kano ka jingbang. Khun. Kano ka jingbang. Peit ka gas ruh ka la khatam, ka la lut. Ka jing, ka mut, ka gas shane em ka la duna ka stock. Te ngam tip katno kin shim dor lada nga leit ban thep gas, sa comment sha phi mo kumno khubor jong ka gas. Hangne nga shna kane ka system kum ka drum. Hangne don kawei ka drum. Te ngi ki baduk paralok shaei kein ngin ïoh pisa ban thep Sintex. Te nga shna kum ka Sintex ne ban stock ïa ka um. Te mynta te ym don um re. Namar kane ka plastik ka la leak nangta kata ngan sa buh biang da kawei pat ka plastik kaba bha. Te peit ne don ka drum. Mano ba kwah bam cream, cream bun. Bam. Cream bun, cream bun. Bam da u cream bun. Bam pa bam. Bam cream bun bam. Bam. Ni chwa de. Ïa ruh tur de. Shadien. Kynran shadien beit. Shane da paralok, sniew palat ka network tang ban shna video ruh ngam kwah shuh. Ban upload ruh hap ban leit sha jngai bha. Ha? Hangne nga la charge hangne battery. Battery, battery. Nga la charge u lyngba kane ka solar peit. Ïohi kane ka solar. Ka solar 125 watt kane ka solar. Une pat u battery 35 ampere. Oi, 35. Balei ngi buh battery hangne ka teng teng kumto. Kane ka light kam, ka mut ym don guarantee kane ka light. Kan shipang off shipang. Kane ka light nga la sngew. Hangne pat phi ïohi ki dieng. Kiba ngi pynlang ban stock ha ka por lyiur. Ngin thang ïa kine namar ha ka por lyiur te shano phin leit ban wad ïa ki dieng, ka khlaw ruh ka jhieh te no. Te peit hangtei. Ïohi. Ïohi me. Bam tpu i nong i u bam. Tra. I bam nong. U tra te. Bam nong. Ong u ka tu leit u ne. Peit une u papaya. Wow. Papaya. I bang, i bang, i bang ban bam. Thiang ne, u kthang ne ngam tip, hadien ba la bam te ngin tip. Papaya. Ching um bo khon ba dep ta ap o. U ye. Khon pon. Amo ye. Ap o tengah ap. Bam plastik. Ir bam plastik. Oh, wow. Papaya. Hale, ngin bam da u papaya ne pa. Ngin bam da u papaya. Bam da u papaya. Bam papaya me pa. Papaya. Pang. Ïoh ni da. Ni da tembam ni. Chna duru. Moja. Wow. Paralok peit ngi ki nongrep tympew peit kumne. Ha, la kut. Kumno kein ngin ïa bam ïa dih. Peit. Ha. Ther u phria peit. Ki tympew. Ki lakor. U pathi. Peit. Kumno paralok peit. Ha, ym long shuh. Peit. Ym long shuh ne pa. Peit ym long shuh kumno kein ngin bam ngin dih peit. Kumne em ha ka jaka ngin dai 10,000 shikuri. Ban dai tang 5-6 hajar tyngka kein. Katno song ngin ïoh. Ngin ïoh tang ar song. Shi song. Peit. Kumno kein ngin leh paralok shane hapoh Assam em maximum ki briew ki shem. Ki ïakynduh ïa kane ka jingeh mynta na ka jingther u phria. Peit. Peit paralok peit. Ngan pyni ïa phi hangne. U don shi tynrai tynrai. Harud ïing jong nga. Tympew kumno. Ka jinglong jingman mynta peit. Paralok ym long shuh na ka jingther u phria. Peit. Peit. Ka sla kait ruh ka la long kumba ka sla kwai ruh peit. Phrai la kut peit. Ther u phria. Peit. kumno baroh la jot lut. Khamtam ïa ngi ki nongrep tyngkiew shapoh Assam, shapoh Meghalaya pat te ngam tip kumno, pher ne em u phria. Peit shane. Katno song ngin ïoh hangne, shi song, ar song maximum. La kut.